hak khobor Benjamin Netanyahu syaka pertai halor ka jingkhang jong Donald Trump ban peniap yau teu nong yalam barat ba kari Iran. Tang hadin sisngi baki he jong kari Amerika kilap pentikna bau Presiden Donald Trump ulah khang persya yaki jingtemu jong ka Israel ban peniap ya unong yalam bahakli du jong kari Iran. Menteri rang bakdu jong kari Israel katau Benjamin Netanyahu ulah penpau biang bakalat kabakloi tamban penkono ia kanika jing ya kenat kalong baik baka Israel kan saino syabar ya Ayatollah Ali Khamenei katai ka jingkren kalong baik kum kadak ban om pensengap ia ka jingkren bat ka jing ai jingmut daud Donald Trump ban om peniap ya Ali Khamenei kani ka jingkren jong menteri rang bakdu jong kari Israel kalong hakapor ka jing ya kenat jong kari Israel bat ka Iran kadangrung hakaba baro arliang mamla kilap penhap bather daki namding misail kawai ya kawai pat wat ban tombor ya ki jaka jong ki riu pajba kinong pej benia kitiang baka jinglong jingman kalanang ki ustet bat baro artli kiri kilaong ya kinong syong jongki bakin long ki balap penkre nak benta ka jingyat lenti ka bajengai kamdai ban penjur ya ka jingya kanat hendrei kan penkutno ya ka jingya kanat ong Netanyahu haka jingya kren bat ka ABC News habakli halor ki khobor bau Presiden jong ka US Donald Trump ulah khanglat ya ka jingtemu jong kori Israel ban peniap ya unong yalam bahakli du namar ka jing sokya bahkan penjur ya ka jing ya kanat hapleng kari Iran bat kari Israel katma bom cukut kadai kabaka Iran kakwa bat ki wanra yangi syakatru jong katma nuklear ong Netanyahu bat benrap bahaka jing sisa kabaka Israel kale kalong ban khanglat ya kani ban penkutno ya ka jingle donbor bat ngilak ban le tangda kabayang persya ya kibor jong ka jing sniu ki khobor ki athu ba unong yalam bakli du jong ka Iran Ayatollah Ali Khamenei bat ya kayeng kasem jong baro kawai lapan kendria no syakawai ka jaka kabasngan ka jaka bu bengka lane ka jaka balati hapok trai kendo hakawai ka jaka bom syamla penpau kerteng ha Iran ki sipai Islamic Revolutionary Guard Corps jong ka Iran kilayada ya unong yalam bakli du bat hadu kamit jong kasngi nengkong udon haka jing singan bat udang pej ya ki jing jia bat udang ai hukum ya ki sipai laong ki jing tip napok kari Iran ka khobor jong ka jing perking jong Donald Trump ya karai jong kari Israel ban peniap ya unong yalam bahakli du jong ka Iran lapan mi ningkong dakatrat patai khobor jong ka pertai karitos kabala sot ya ki jing kedo daki he officer ka US kiba klem penpau kerteng yalade haka sorkar utrom kibala pensisa halor kate kilaong bakinong Israel kilayathu bakilayo ya kalat ban peniap ya onong yalam bahakli du jong ka Iran hendai Presiden Trump ulap pendem yaki na kate ka jingtmu ki he sorkar kim sim layathu la utrom hi ulap penpoi ya kate ka khobor hendai Presiden ka US ula juya kren bunsin bat menteri rang bakdu jong ka Israel Benjamin Netanyahu habalakli ya Netanyahu halor kani haka Fox News haka singi ublay ulong kidon shibun ki khobor lamler jong ki jingya kren ki bom syamla ja satya bat ngan omrung syakata dakaba benrap ngala ban ong yapi ngaperkhat bangile ya ke ka bangi don kam banle nginle ya ke ka bangi don kam banle bat ngaperkhat bakari Amerika kababha ketip yak kabadai